336. 336. Shaduh wan U Trai ngin kiew ryngkat bad u. Shaduh wan U Trai ngin kiew ryngkat bad u. Da jingkñia bakhuid bad u Lyngdoh U Trai ngi ainguh. Shaduh wan U Trai ngin kiew ryngkat bad u. To ngin sngewnguh ïa U Jisu na ka bynta kane ka step, na ka bynta ka jingai ka jingkyrkhu ka jong u baroh. Ngi aiti ruh ïa baroh ki briew kiba wan shong retreat lai sngi, ka Inner Healing Retreat, ïa ka London Retreat. Ai ba ka bor Jisu nang seisoh hapoh baroh kiba wan sngap ïa ka ktien U Trai ban duwai, ban dup shap pynkhoit da ka bor Jisu. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para, to ngin nang aiti ha U Jisu baroh ki jingthmu jong ngi. Bad ngin nang kyrpad ïa U Jisu ban pynkhuid ïa ngi, ngin nang ïohsngew na ka kitab Jeremiah nongïathuhlypa ba u Jeremiah u tieng namar ki briew ki ap tad ban pynïap ïa u namar u kren ïa ka jingshisha. Ngin nang ïohsngew ïa kajuh kane ka phang na ka gospel ruh mynta ka sngi. U Jisu u la treh ïa ka bor U Trai, u la pynpaw ïa ka burom U Blei, u la leh ïa ka mon U Trai, hynrei ki briew ki la isih ïa u. Bunsien ha ka jingim jong ngi, ngi don hapoh jong ngi kane ka jinglong ban isih ki briew kiba kren ïa ka jingshisha, kaba ktah ïa ka jingim jong ngi, kiba pyrshang ban pynbeit ïa ngi. Don ki por ngin dom bitar ïa ki kmie ki kpa, ki hynmen ki para jong ngi, ïa kiba halor jong ngi, haba ki pynbeit ïa ngi. To ngin nang pan map na U Jisu na ka bynta ki por baroh kiba ngi la ïaleh pyrshah ïa ka jingshisha, ïa ka jingkhuid ka jong U Blei. Jisu ba ïeit, map ïa ngi, sait khuid ïa ngi na kine ki pop baroh, namar ngi long ki nongpop, ngi long kiba thnot bor. Nga phla ha U Blei Badonbor baroh, bad ïa phi ko hynmen ko para, ba nga la pop shibun eh, da jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, da ka jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata, nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïasah kti suti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei Badonbor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Trai Kynrad ko Blei isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei isynei ïa ngi. Khrist u map, ko Khrist u rap, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei isynei ïa ngi. Khrist u map, ko Khrist u rap, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. To ngin ïa duwai. Ngi duwai lyngba ka jingïasaid lem jong ka Maria Theisotti mynta ka sngi ha ka sngi Saitjaiñ, kaba nang jan bad ka jingpynkhreh ïa ka na ka bynta ka Paska. Ngi nang kyrpad ïa u Jisu ban kyrkhu ïa ngi, ban kyrkhu ïa kiba pang kiba shitom, ban pynkhoit ïa ki. Ngi nang duwai ruh na ka bynta ka jingjahthait bymjukut mynsiem jong ki lyngkot syngkhon. Ngi duwai ruh na ka bynta baroh kiba ïam sngewsih halor ka jingkhlad jong kiba ïeit ba toi, kiba pang, kiba shitom, kiba sngew jynjar, kiba sngew khutlai. To ai ba ka jingtreikam jong ka jingisynei jong me ko Trai, ngi kyrpad, kan pynphai beit ïa ki dohnud jong ngi. Namar khlem ma me ngim lah ban pynsngewbha ïa me. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na ka kitab u Jeremiah. U Trai u la pyntip ha nga, te nga la tip. Te me la pyni ha nga ïa ki kam da kait jong ki. Hynrei nga la long kum i khun langbrot ba lui lui, iba la shah ïalam sha ka jaka shohdoh. Ngam shym tip ba dei pyrshah ïa nga ba ki la ïasla ïa ki kam sniew, ki ïa ong, ïa ngin ïa khet pynduh ïa u ding haba u dang seisoh, ïa ngin ïa kat noh ïa u na ka ri jong kiba im, ba ïa ka kyrteng jong u yn ym don, yn ym kynmaw shuh. Hynrei ko Trai ki paid, me uba bishar hok, uba tynjuh ïa ka dohnud bad ka jingpyrkhat, ai ngan ïohi ïa ka kput jong me halor jong ki, naba ha me nga la pynshet ïa ki kam jong nga. Ka ktien jong U Trai. Salm Taïew ka nambar 680. A Trai Kynrad, ko Blei jong nga, sha me nga phet rit ïa nga. A Blei jong nga, nga phet rit sha me. To pynim seh ïa nga na ki bym ba leh beiñ ïa nga. A ko Trai, pynlait ïa nga. Ïoh ba rim rat un patar ïa nga. Kumba tar bniat u sying, bad un rabal un rong noh ïa nga. Haba ym don u nongpynlait. A Trai Kynrad, ko Blei jong nga, sha me nga phet rit ïa nga. Bishar ma me, to pynsah ïa nga. Uba hok ba shisha, ko Blei ba hok, shad ïa kiba hok. Pynkut noh ka jingbymman. Ka sngi jong nga dei U Blei jong nga, ba pyllait kiba hok. Ko Blei Kynrad, nongbishar. kito kiba pdiang ïa ka ktien, kiba bat skhem ïa ka da ka dohnud kaba hok bad kaba bha, bad ki pynshisha da ka jingïaishah ka burom bad ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ïaroh ïa U Trai, U Khrist Jisu. Ïeng jot ban sngap ka gospel jong u. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Ka jingpule na ka gospel bakhuid katkum u Ïoannis. Ka burom ha me ko Trai. Haba ki la ïohsngew ïa ki ktien jong U Jisu, la don katto katne kiba la ong, une u dei shisha u nongïathuhlypa. Kiwei pat ki la ong, une u dei U Khrist. Hynrei don kiba la ong, hato U Khrist un wan na Galilea? Hato ka jingthoh kam shym ong ba U Khrist un hiar pateng na u Dabid, bad un wan na Bethlehem, ka nongri ha kaba la shong u Dabid? Kumta ka la don ka jingïakajia hapdeng u paidbah shaphang jong u. Don kiba la kwah ban khem ïa u, hynrei ym shym don ba ktah kti ïa u. Ki shakri templ ki la leit phai sha ki lyngdoh rangbah bad ki Pharisi, kiba la kylli ïa ki, balei phim shym wan ïalam ïa u? Kita ki shakri templ ki la jubab, ym pat ju don uba kren kum une u briew. Ki Pharisi ki la phai ktien ïa ki, hato phi la shah shukor ma phi ruh? Hato la ju don uwei na ki rangbah ne na ki Pharisi uba la ngeit ha u? Hynrei une u paidbur u bym tip ei ei ïa ka aiñ u long uba la tim. U Nikodemos, uta uba la leit ïakynduh ïa U Jisu mynshuwa, bad uba la long uwei na ki, u la long u la ong ha ki, hato ka aiñ jong ngi ka pynrem ïa u briew khlem da ïohsngew shuwa na u bad da tohkit aïu u leh? Ki la phai ktien, hato phi ruh phi dei na Galilea? Da ïit bniah bad pynshem ba ym don u nongïathuhlypa uban mih na Galilea. Kumta ki la ïaleit noh sha la ïing la ïing. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Katba nang jan bad ka jingshah shitom bad ka Paska jong U Khrist, ngi dang ïoh ïa ka ktien kaba pynkhreh ïa ngi ban sngewthuh kumno ki Pharisi, ki Jiw, ki ïasylla pyrshah ïa U Jisu ban khem ïa u, nangta sa pynïap ïa u. Bad kaei ka jingïakren jong ki? Ka jingïakren jong ki ka long kumno ki lah ban pynïap ïa U Jisu, kyntait ïa U Jisu. Bad don ki briew kiba sdang ban ïoh jingmut na ka jinglong jong U Jisu. Don bun ki briew ki la ïohi ïa U Jisu. Don bun ki briew ki la ïohsngew na U Jisu. Don bun ki briew kiba ïohmad ïa U Jisu ha ka jingim jong ki. Ma ki pat ki sdang ban sngewthuh U Jisu u long nongïathuhlypa. He is a prophet. Don ki briew ki la sdang ban sngewthuh u long U Khrist. Ki la sdang ban ïoh jingshai ha ka jingim. Namar balei? Ki la sdang ban jan bad U Jisu. Ha ka jingim jong ngi ruh, lada ngi jan bad U Jisu, lada ngi sngap ïa U Jisu da ka ktien U Trai, lada ngi pule bniah ïa ka ktien U Trai, kaei kaban sa jia ha ka jingim jong ngi ka long, ngin sa sdang ban ïohmad ïa U Jisu. Ngin sdang ban jan bad U Jisu. Ngin sa sdang ban phla ïa ka jingngeit jong ngi bad U Jisu. Kane ka long ka jingmyntoi ïa ki briew ba pynlut kham bun por bad U Jisu. Don bun ki briew hapdeng jong ngi ruh ba kwah ban pynlut ïa ka por jong ngi bad U Jisu. Bad ka pyrthei kan kylli, balei phi pynlut ïa ka por jong phi bad U Jisu? Bad ngim lah ban jubab ïa ki. Balei phi leit Mass? Balei phi leit mane sakramen? Balei phi pynlut por ban pule ïa ka ktien U Trai? Balei phi pynlut kham bun por ban duwai? Don ki briew ki kylli, ki kylli, ki kylli ïa ngi, lehse ki kren beiñ ïa ki briew ba kam ïeit ïa U Jisu. Kam myndoi ban im kumne. Shu ban pyndep ïa ka rukom ruh ka biang beit. Lada ngi pyndep ïa ka jingduwai kumba dawa ïa ka balang ka la biang beit. Don bun ki briew kim sngewthuh ba shem pat ïa kane. Hynrei ka ktien U Blei ka pynshisha, don ki briew wat hapdeng kine ki briew kiba ïatai nia, kiba ïohmad ïa U Jisu ki ong u long U Khrist. Ha kajuh ka dur ngi ïohi ruh kaba kine ki briew ki kren la wan uwei u briew ba kyrteng Nikodemus. Bad u Nikodemus, ka ktien U Blei ka ong, u long uwei na pdeng jong ki Jiw, u long uwei na pdeng ki nongsynshar. Bad u la don ka jingai jingmut kaba ïapher na kiwei pat ki briew. Kaei kaba pynlong ïa u ban sngewpher? Kaei kaba pynlong ïa u ban kren ïa ki ktien kaba ïapher na kiwei? What made him to be different? Namar ba u la ïohmad. The experience of Jesus changes our attitude towards Jesus. Na kata ka daw, shisien u Nikodemus u ïohmad ïa U Jisu, u la sdang ban ïeng na ka bynta jong U Jisu. Ngi kynmaw ha ka Gospel jong u Ïoannis kaba 3, u la wan pyrmit ban ïakren bad U Jisu. U la sngap ïa U Jisu, u la ïohi ïa U Jisu, u la ïohmad ïa U Jisu. Lehse U Jisu u la piap ïa u. Lehse U Jisu u la doh ïa u. Lehse U Jisu u la pyni ha u kaei ka jingkordor jong ka jingïeit U Blei ha ka jingim. Na kata ka daw, ha kane ka Gospel jong u Ïoannis kaba 3, 16 ngi pule, U Jisu hi u la pynpaw ha u Nikodemus ïa ka jingïeit kaba palat jong U Blei. U Nikodemus u long uwei u briew uba ïohmad ïa ka jingïeit U Khrist. U long uba ïohmad ïa ka jingïeit U Blei. Bad mynta ngi ïohi uta u briew ba ïohmad jingïeit U Blei, jingïeit U Jisu, u la ïeng na ka bynta U Jisu. Shisien ba ngi ïohmad ïa ka jingïeit U Jisu, ngin sdang ban ïeng na ka bynta U Jisu. Lada ngim pat ïohmad U Jisu, ïa ka jingïeit U Jisu, ngin ïeng pyrshah ïa U Jisu, ngin kren pyrshah ïa U Jisu, wat ngin nud ban pynïap ruh ïa U Jisu ha ka jingim jong ngi. Kane ka long ka jinglong jong ka pyrthei. So what is the solution? Ngi hap ban long kiba ïohmad ïa ka jingïeit U Jisu. We have to experience deeply the love of God. Tang kawei ka lah ban ïarap ïa ngi. Bun ki briew na pdeng jong ngi ngim pat ïohmad ïa kane ka jingïeit U Khrist. Lada ngim pat ïohmad jingïeit U Khrist, ngim sngew myndoi ban leit Mass. Ngim sngew myndoi ban leit ïakynduh ïa u. Ngim sngew myndoi ban pynlut ïa ka por jong ngi. Ngin sdang ban kylli, balei nga donkam ban im kumne? Hynrei shisien ïoh, lada ngi sdang ban ïohmad, ngin sdang ban kren na ka bynta U Jisu. Ngin ym tieng shuh ban kren shaphang U Jisu ha khmat ki briew. Hangne u Nikodemus, hapdeng baroh kine ki nongsynshar, u la ïeng marwei shimet bad u ong, ngim dei ban bishar ïano ïano khlem da sngap na u. Ngi dei ban wad ïa ka jingshisha. Bad tang ka jingshisha kan pyllait lut ïa ngi. Ka ktien U Jisu kaba u la kren, ngin nang kynmaw, U Jisu u ong, phin sa tip ïa ka jingshisha, bad ka jingshisha kan pynlong ïa phi kiba laitluid. Mynta bun ki briew ki sah ha ka jingdum. Ki im ha ki jingmut kaba dum. Ki im ha ka dohnud ba khia. Ki im ha ka khlieh kaba khia. Ki im ha ka dohnud ka mynsiem kaba khia ha ka pop. Namar balei? Kim pat ïohmad ïa U Jisu. Kim pat ïohmad ïa ka jingïeit ka jong U Khrist. Bad kaei kaba ngi dei ban leh, ngi dei ban ïohmad. Bad ngi lah ban ïohi ruh une u juh u Nikodemus ha ka Gospel jong u Ïoannis 19, 39. Haba U Jisu u la ïap, haba U Jisu u la ïap halor ka diengphna, u la wanrah 50 ser ka jingïohi ba khleh bad ka mir bad ka alos, bad u la pan jingbit ban tep ïa U Jisu. U la wanrah 50 ser ka jingïohi. 5% ka jingïohi ka long ka rukom ba ki briew ki tet ïa u syiem. 5% ka jingïohi ki pyndonkam ban burom ïa u syiem. Kaba mut u Nikodemus u la wanrah 5% ka jingïohi haba u Jisu u la ïap ban khlaiñ ha ka met jong u ban pyndonburom ïa u Jisu kum u syiem. Kaei kaba la jia ha ka jingim jong u Nikodemus? Ha kata ka jingïakren bad ka jingïakynduh bad u Jisu, u Nikodemus u la sngewthuh u Jisu u long u Messiah, u Jisu u long u Khrist, bad u Jisu u long u syiem. He learned that Jesus is the King. Ka jingïakynduh u Jisu, jingïakren bad u Jisu, kan pynsngewthuh ïa ngi u Jisu u long uei. Bad kata ka jingtip kan weng noh na ngi ïa ka jingtieng ïa ki para briew. Kan weng noh na ngi ïa ki jingkhuslai jingim jong ngi. Kan weng noh na ngi ki jingsngewsih baroh. Every knowledge about the Jesus will set us free from fears, anxieties. Bad ngin sdang ban pynbna u Jisu ha ka jingshlur. Ka jingtip bad ka jingïajan bad ka jingïeit ïa u Jisu kan pynlong ïa ngi kiba shlur. Ba ngin ym tieng ïa ki para briew ban kren ïa ka jingshisha kumba leh u Nikodemus. Bad kine ki briew ki ong kumno? Phim tip mo ba kan ym kam shym la mih kino kino ki nongïathuhlypa na Galilee? Da ka jingshisha ki la thok. Namar shuwa ïa kane ha ka Jingthoh Bakhuid, lada ngi pule ngi tip u Jonah bad u Nahum ki dei na Galilee. Hynrei kine ki briew ki thok. Ban kynthai ïa ka jingshisha ki thok. Bunsien na ka bynta ban ïada ïa ka jingïatainia jong ngi, ka jingim jong ngi, ngi shait thok ki briew. Ngi buhrieh ïa ka jingshisha. Teng teng ka lah ban jia ha ki ïing ki sem jong ngi. Lehse ki mei ki pa hapdeng jong ki ki buhrieh ïa ka jingshisha. Ki khun ki buhrieh ïa ka jingshisha. Ban leh aïu? Ban jop ïa ka thok, ïa ka jingkren lamler. Ban jop ïa ka jingkren lamler, ngi buhrieh ïa ka jingshisha. Ngi kyntiew ïa ka jingthok. Ngi kyntiew ïa ka jingkren lamler jong ngi ban ïa ka jingshisha. Bad kaei ka jingmih? Kan poi sha ka jingïakajia, kan poi sha ka jingïapher jingmut, kan poi wat sha ka jingpynïap briew, haba ngi sdang ban buhrieh ïa ka jingshisha ha ka jingim. U Nikodemus u la kyntiew ïa ka jingshisha. U la ïeng shlur ha khmat ki briew. Bad kata ka jingshlur ka pynlong ïa u ban leit pan ïa ka met ïap jong u Jisu haba ïap. Namar u sngewthuh um shym la pan ïa ka met ïap ïa u Jisu kumba pan ïa ka met ïap jongno jongno, hynrei u la pan ïa ka met ïap jong u syiem. U la pan ïa ka met ïap jong u syiem. Namar u kwah ban khlaiñ ïa ka met ïap ba don burom jong u syiem. Namar u sngewthuh ba u long U Blei. Ngi ruh ha ka jingim jong ngi, ngi donkam ban wad ïa ka jingshisha. Ka jingshisha kan pyllait lut ïa ngi, kan pynlong ïa ngi kiba shlur, ba kan weng noh na ngi ïa ka jingtieng, ïa ka jingtharai sniew, ka jingartatien, bad baroh kata ka bynta kaba ktah ïa ka jingïeit jong ngi. Ngi duwai na ka bynta kane ka jingïeit ha kane ka Ïukharist bakhuid. Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi. Pynshlei ïa ngi ba ngin dup long kiba shlur ha ka jingïeit, ba ngin dup kyntiew ïa me hapdeng ki hynmen ki para kiba pdiang ïa me. Pynlong ïa ngi ki khun kiba shlur ban ïalap shlur ïa me ha ka pyrthei. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Amen. Tang pynlait ka jingïeit ka jong ngi, ban kyntiew ïa U Jisu ha ka jingim jong ngi, ha ki ïing ki sem jong ngi, ha ki hynmen ki para jong ngi. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, ïa uba la shah leh hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, la ïap, la thep ïa u, la hiar sha ki baïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na ki baïap, u la khie sha bneng, u shong ha mon U Blei Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa ki ba im bad ki baïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, bad ha ka jingim bymjukut. Amen. Ngin shim ka nambar 365. 365. Ngi wan ainguh ïa me Trai. Ngi wan ainguh ïa me Trai. Ngi wan ainguh ïa me. Ngi wan ainguh ïa me. To shim une u kpu ba ngi tyrwa ha me. To shim kane ka waiñ, ngi ai sngewbha ïa me. To pdiang ko Trai ki jingtyrwa, ngi ai sngewbha ïa me. Ba ngi tyrwa ha me. Ngi wan ainguh ïa me Trai. Ngi wan ainguh ïa me Trai. Ngi wan ainguh ïa me. Ngi wan ainguh ïa me. To ïa duwai ko hynmen ko para ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang pun ha U Blei U Kpa badonbor baroh. To Trai, pdiang jingkñia na ka kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh ka burom ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ka balang bakhuid jong u baroh kawei. To sngewhun ïa ki jingtyrwa jong ngi bad to pdiang ïa ki, ngi kyrpad ko Trai, bad ha ka jingsbun jong me to pyndem wat ïa ki mon bamutlop jong ngi ba kin phai sha me. Lyngba ka jingïasaid lem jong ka Maria Theisotti, kyrkhu ïa ngi, pynsleh ïa ngi ba ngin dup long ki sakhi kiba janai. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. Ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Ka shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei. Ka dei kti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me, ko Kynrad, ko Kpa bakhuid, ko Blei badonbor bad bymjukut. Namar da ka jingshah jingit jong ka met, me pynduh bor ïa ki jingmlien basniew jong ngi, bad me kyntiew sha jrong ïa ki jingmut jong ngi, da kaba me ai ïa ka hok ka sot bad ki bainong jong ka, lyngba U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Lyngba jong u ki angel ki ïaroh ïa ka burom jong me, ki hima ki dem mane, bad ki bor ki kynñiew ha khmat jong me, ka bneng bad ki bor ka bneng, bad ki seraphim ba la kyrkhu ki mane lang da ka jingkmen. Ngi kyrpad ba ai ba ki sur jong ngi ruh kin ïasoh bad ka jong ki, katba ngi pynpaw da ka jingïaroh basngewrieh. U Bakhuid, U Bakhuid, U Trai U Blei ki paid, bneng pyrthei sawa da ka burom jong me. Hosana, Hosana, to rwai U Blei sha jrong. Hosana ïa U Blei jong ka jingangnud jong ngi baroh, ba ngin dup ïoh ïa ka jingpdiang jong ka bneng lyngba ka jingwan ïa jong U Mynsiem Bakhuid halor jong ngi halor kane ka jingtyrwa bakhuid. Da ka jingriewblei ngin nang duwai ba ngin long ki khun kiba ïeit shisha, ïeit shitrhem ïa U Jisu. Ngi duwai ruh na ka bynta baroh ki jingthmu jong ka retreat center, na ka bynta baroh kiba wan retreat naduh mynnin ka sngi. Ngi duwai na ka bynta baroh ki jingdonkam, khamtam eh katba ngi la sdang bad shna ïa kane ka ïing mane jingisynei jingblei. Ngi duwai na ka bynta baroh kiba don bynta lang ban kyrshan ïa ngi ha kane ka kam U Blei. Ba baroh kiba ai synñiang balang, synñiang mynsiem na ka bynta kane kin nang ïoh jingkyrkhu. Ngi wanrah ki baroh ha kane ka Ïukharist bakhuid, ba ka jingsbun mynsiem jong ki ka long kaba seisoh. Don bun kiba duwai kyrshan ïa ngi, ai ba ka jingïeit U Jisu nang seisoh hapoh jong ki baroh katba ngi khot kyrpad ïa U Mynsiem Bakhuid. Da shisha me long uba khuid ko Trai, ka tymmen jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjer halor jong ki, ba kin kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom, ynda la leh ïa bam, u la shim ïa ka khuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to dih na kane phi baroh, namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, pynkhuid, pynkhuid ïa ki mynsiem ba dim pynkhuid. Pynkhuid, pynkhiah ïa kiba pang, kiba shitom baroh. Ïada ïa ngi na u bymman. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata sien ba ngi bam ïa une u kpu, ba ngi dih ïa kane ka khuri, ngi pynbna ka jingïap jong me ko Trai. Tad haduh men wan. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka khuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem, namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist, ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Leo u Pap bakhuid jong ngi, u Wilbert u Bishop jong ngi, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei, kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid ka Kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Francis de Sales bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut bad ba ngin ïaroh bad pyndonburom ïa me da u Khun jong me, u Jisu Khrist. Da u lem bad u bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong u Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin duwai kumba u Jisu u la hikai ïa ngi ba ngin dup ïa u jingaiei ka jingkyrkhu. Ngin nang duwai kyrpang na ka bynta baroh kiba wan shong retreat naduh mynhynnin ka sngi haduh Sngi U Blei. Ngi duwai na ka bynta ka jingangnud bad ka jingthmu jong ki. Ngi duwai ruh na ka bynta ka jingpyndep kloi ïa kane ka im mane jingisynei jingblei kaba ngi shna. Ngi duwai kyrpang na ka bynta baroh kiba ïarap sbun mynsiem, kiba dang ïarap ruh mynta. Ai ba ka jingïeit U Jisu kan nang suh tied hapoh ka dohnud ba kin nang ïoh jingkyrkhu ha ki kamai ka kajih, ka jingdonkam jong ki baroh, ka pule ka puthi, ki kam ïing kam sem baroh. Ngi duwai na ka bynta kiba pang, kiba shitom, kiba thiah ha ki hospital. Ai ba kin nang ïoh jingkoit jingkhiah kloi, kumjuh ruh kiba ïam sngewsih halor ki jingkhlad kyndit kynsan jong kiba ïeit batoin jong ki. Ko Pa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me, to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi. Khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ka jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong u Nongpynim jong ngi, u Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor, ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingïeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me, to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me. Ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Namar ka jingïeit U Khrist to ngin ïa markylliang. Ko Khun langbrot jong U Blei, me ba kit noh ki pop ka pyrthei. To sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot jong U Blei, me ba kit noh ki pop ka pyrthei. To sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot jong U Blei, me ba kit noh ki pop ka pyrthei. To ai jingsuk ïa ngi. Ha ko me u Khun langbrot jong U Blei. Ha ko me uba kit noh ka pop jong ka pyrthei. Suk kito kiba la koit sha ka jingkhawai jong u Khun langbrot. Ko Kynrad, ngam long ban shong ha ka pyrthei jong nga, hynrei shong ha ka ktien bad ka mynsiem jong nga, kan sa kiar ïa ngi. Ko Trai Jisu, ngi sngewnguh ïa me, ngi ïaroh ïa me, ngi mane ïa me na ka bynta kane ka khyllipmat kaba kyntang tam, kaba kyrkhu tam. Me la wan hapoh ka dohnud ka mynsiem jong ngi. Ko Jisu, me la wan hapoh jong ngi lyngba ka communion bakhuid bad communion mynsiem. Kyrkhu kyrdoh ïa ngi iwei pa iwei. Kyntiew burom ïa ngi baroh. Weng na ngi ko Jisu baroh ki jingdum, baroh ki daw jong ka pop, baroh ki daw jong ka jingtharai sniew bad ka jingtieng. Pynkhuid ïa ngi Jisu na ki jingpang jingshitom, na ki kñiang baroh ba don ha ka met ka phad jong ngi. Treikam hapoh jong ngi ko Jisu, ba ngin dup ïamad ïa ka kam bylla jong me. Ngi aiti kham kyrpang ïa ki briew ba thiah ha ki hospital, kiba thiah ha ki ïing, ki bym lah ïeng, ki bym lah ban ïaid, kiba pang cancer, kiba pang ki jingtlot ha ka dkhot met jong ki, kiba ïap shiliang, kiba pang stroke, kiba shitom ha rukom ha ka met ka phad jong ki, kiba sngewsih, kiba sngew jynjar, kiba sngew kutlad, kiba kitrang. Jisu, ai ba ka bor jong me nang seisoh halor jong ki iwei pa iwei. Ko hynmen ko para, ha kane ka khyllipmat ngi nang kyntiew baroh ki jingangnud jong ngi ha u Jisu, ba un nang pyllait ïa ngi, ba un nang kyntiew burom ïa ngi, ba un ktah ïa ka met ka phad jong ngi, un ktah ïa ka mynsiem jong ngi, un pynbeit ïa ki ïing ki sem jong ngi, un nang pynryndieh ïa baroh ki khun kiba ïaid khlem biang ka dur ka dar jong ka jingïeit u Khrist. Ai Jisu nang ktah ïa ki baroh ha kane ka por Lent. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, haleluia, To ngin ïa duwai. To ki jingai bakhuid jong me kin pynkhuid ïa ngi ko Trai, ngi kyrpad. Da ka jingtreikam jong ki, to pynlong ïa ngi kiba me sngewbha shisha. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Pule ïa ka khlieh jong phi, kyrpad ïa ka jingkyrkhu na U Trai. To sharai ïa ki paid jong me ko Trai, kiba pynstet ban poi sha ki sngi khuid ki ban wan. Bad to synran ïa ki da ka jingaiei bneng ba kyrhai. Ba ynda la ïarap ïa ki da ki jingpyntngen ba ngi lah ban ïohi, yn pynkloi ïa ki sha kiei kiei kiba bha kiba ngim lah ban ïohi. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Blei ba don bor ba don kyrkhu ïa phi, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïa leit suk ban pynbna ka khubor babha jong U Trai da ka jingim ka jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei.